Agen kapor skoban pentip yaki ba nong song senong ke ba jong ka nong po taun kam tam aga bade bat ke jing kerdu apo ki kisnong ke bahap apo ka nong po taun ki khat paratli kisnong specific la chicha ki gi jakar gidon sibun kisnong ke ba duna ka umbam umdi ten regi ni keren ya ka nong po taun namar ba ka nong po ga de ka census taun haga ba lengba jo ni skim JJM bro ka tungim la ban qualify namar ba ka hab apo ka census town te kalau don gajing kerdu ka bahadu kata-kata bagane ke existing nongpo combined water supply scheme kamla chu ban kater ya kini ki khat pratali ki snong ka ba kantup na du na mautunum sadu sang bangla ban kantup ya kan nongpo ka sor nongpo ai bro gawe tadi nak ta daung la persang ban penbet bat ka department ha ka ba kadon gane kalat ka bangin la ban penrung lengba gane jal jiban mission kade ka skim umba umdi na kalang jong sarkar pedeng lengba ga ministry jong jal sakti ka ban la ban bu e kini jing penmang magane ka skim nam ta ka sor nong po ke skim ka bala he te nomar kata kadang don ha kalenti ba department ban penbit penbiang ke DPR bat bangai kerpat iki nong song senong jong ka nong po town hi baro ko we bikin yaisha ngi scam nagaliang jong ngam song thaj ban budin ban pentikena ba kani ka nong po combined water supply scheme ini yo banang strengthen ya kani ka ya ka jing la ban supply ka long ba da kani ka ju ka source ko ban po umran ngidon kani existing TP menta ka baran po yo mulong menta lengba jong kani ka scheme ka batmai kani existing ru country kam hi ban gendon sakwi par ke TP sopo mau diang kaban katar ki nong song senong ki basha ka liang ka diang jong uniu surok national highway bat kani ka barim kan kata ya ki senong ki badon sha ka liang ka mon apor bangile cha Guwahati mo jong kani ka nong po tam ka jongi bat ingi scam badin ba ngine budin rekan-rekan nang liang jong nong be khamat ban penting kena ki nong song senong ka umbam umdi kini ki senong baro ki bahap ko nong po tam kin la ban yo ka umbam umdi ka bukhoj ka subah nam ta jing don kam ge jongi ba dingi scam ba kloi kat bala da jing trian kat bar PHE department langba ka DWSM committee jongi ka district nang ta ka SWSM jong ka jella bakin la ban proses kloi kani kanam gen la ban yo sanction ya ka nong po combined water supply scheme ban yarap na kom ta jing don kam jongi paj ba kloi kat bala